Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Kublai pi baro ini kilong ki khubor bamenta kasngi. U Presiden ka NPP bad Menteri rang ba ka zala u konrat ke sangma ulapha ya ka khubor ai kublai sha ki arngut ki kertong ki ba job ha ki election lok sabha kata u Dr. Ricky AJ Singkan jong ka VPP na Shillong 1 bad u saleng e sangma jong ka Congress na turatu. U Konrad u lathep yakani ka khubor ha ka social media account jong u da ka baong ngi pedang da ka jings nguret bat buram ya karai jong upat ba bat ngi kwitbok ya u saling e sangma bat u ba Ricky Andrew J Singkan ya ka babahatam. U saling e sangma ula penlem ya ka kertong ka NPP agatha ke sangma ya palat shilak sanpau hajar vote kadba u Dr. Ricky Singkan ula penlem ya u ba Vincent H Pala da palat lailak nyau pau hajar vote.